Shubor nakaslem jong udongsan hima. Halor ka jing ud jong ki khon samla na ka than Mausanram constituency Shakasang National Hanyotra people halor ka jing bamdan ki vocational training center ha ka than namar banwan shadu shalong ka kta iki baduna ha ka yo ka kot batru ye ki tu ki bam kot chu ban pulie na kalyang jong ka sang National Hanyotra people sengkmi ha ka janmi jong ka arpho terek uyayong arajar arpulai kalalet banbu da ka shiti how MLA ka than uba Olan Singh Sun Bandawa kumno banwanra ya kumkini ki training center baper khanang bakan long ka jingmento ya ki khon samla ki bam kot bor shu ban pulie bat kan long kalat ai kam ai jam ki khon samla jong ka than baro ka wei ha ka jing kan do bat u MLA ka than ka seng kala pen pa ba dap da ka jing so komen ba na ka lang jo MLA ru udan ka ju ka thong bat ula kular bon sawat ki lat ki lenti kumno banwanra ya kumkini ki training center baper khanang makan long ka jingmentoy e ki khon samla jong ka than hi baro ka wei ta ka chan met ni na klang ka sang ni la yo bang wan kin do kerpang e local e jong kamosan ram i ba Olan Singh Sun alor pang mangin put snow banura ya kata ka vocational training center hapo mosan ram kram bakal long kum kalat monra e kalat ai kam ai jam khon samla ki badon hapo ka than makal makalong matai kini ki vocational training center kampat don apa kathan andai ho kidon sibun silong re ma pli kidon ki ba ndam makalang kai ko kidon ki ba bang kot bor ma masih silong te kom kalat palara ngiyo ra pada apa kathan kan kamara jimun toy ki badon hak to kecekan te ngis ko tanat ro sibun ban yus ngo pad na kliam ngol me bau lakular bau sim kia ya kan banta bat insan manra ro kita kitret beper apa ka than te nakalang ka seng pandon su kono ka kentem kan nomor bang nakalang e jo kelasai ada gaji kendo berulah nakalang su lo ong bang sum kia halo kene benta nomor bakong kene ka benta kalong ka ba kham kerpang kham tam ikun semla kham ha kene ka por benta beki kendo jinge ka kalyang ka kam jam